Kesorkar jela ha kakhalai trik naitung kalarai pensange shwa ban pentri kam ya ka odd even number ya ki taksi kamai na kakachari point shadu khandai lat bat mot pran. Kesorkar kala shim ya kanikarai hadian basange kamai ki taksi bat kila penyang ya ki kali halat Shillong Civil Hospital ban persya ya ka odd even system kabala pentri kam da kabor Sinshar District ka East Khasi Hills District. Kani kajing sangi kamai ki taksi kalawandra kajing sakut kali hasor Shillong haka khalai tarik naitung. Hadian balasyong jingyalang review Deputy Chief Minister badai kmi ya ka Home Police Preston Tinsong ulaong kesorkar kalarai ban pensangi iswa ya ka odd even system ya ki taksi bat kin syong jingyalang biang ban shim da ki wei ki senjam. Then we discuss nakaliang jong itu ke association jong kini ki commercial vehicle dan ki taxi association EDC lah de khot bat ya kendu bat ki nomor baki ruki omba nyingin dang ya sangai hantai ha chan sibil la blok lut de ngin nempa ban mi until les ba ka sorkar kat sim yang rai de ne ha ka jingalang ka bang lalum mangang ilai rai ba ya kani ko odok jong ka odd event ka be day bat ki commercial vehicle lain ki taxi ki local taxi ya kaniru we kept it on hold ngin nempat pentri kam tak haduk ba kesorka kan da penbit penbiak da ko moibat kini ki de ki isu ki ba ni kren manda jamit kasudai ban ai kublai karpang pi ki perkhot kublai tristom nado menem step ado kat menta ka no phaisni baki ki baro kijing yesa sistem kijing pi kilapoi sinjap ha ka bi dei ba kaneka jing penni hukum na kaleng ka district magistrate man phaya chisni court chisni te nakaleng ka DC hi menta ka janmet kala a ka khubor sangi lingba magistrate ban lingba DSP traffic ba lawang no ya kani bat kin sakhot pat hakiwei pat meeting namar ba hakini kiwi kisni blalat ngamtip pakirai bat no te nangni sakmat nakaleng kapor jong sensar jong ka sarkar ne kapor sensar jong district ki sakhot yangi bangin yakran lada kalong kuno kumnuru nakaleng jongi hingi penebet benong ba ngi tengin tra benong bangin ya sisni pot sisni nginyat bet kemajuan namar ka khajraru ka khamma yangi te halor kita nongrem ngi pensaru saki Borjong district benong ba hot ngim bisni ya kita ki riu pat ba kajungi ki ba IPL pokot Henry katum ka PAL kolong ban penmentoyu pat ba Henry balai pat hinyon pat ya kali jong pat ba ka taksi ka dei ka public service tunong file PAL lu file nang menta ka jingbet jingbiang jong public te haba pikwa banong mapinai ot ini ben nakliang kajungi hingi krensai ba ka taksi habrok wek district kadantang Sanhajar tam AA hapo Sanhajar arspa kadba ki kalai private pada kidan hadu arlak life hulai hajar tam katkum kijing pensai jong DTO tenak lang kami ngiyang pa di banai ad ani ben ni kli private om yang ki kli bangiseu hajar padba ulo siu hok ek hajna kumta hiru udai banyo ya ka hok haba ngirung la siu hok ek hajna katkum karut tax lada kadan kono kajing dhang kali ngikirpat ek sarkar ba lingbak tuk pisa jong bangi seu ban penhe surak penhe sai surak nado la sai bat nado mata kecanmet hiru phila banya kamai sok men sim no lada dan biang ki ba penuet nang ne skmat ngin teli biang kumni